Uba Raisan Mauson na kasnang Umdang West Kasil District ulong way ni kinangalam jengki volunteers ki besyamata haga jengki ki Hill State. Uba Raisan ulalam yaka kanhut ka makhat wingot ki volunteers ki besyamata haga jengki ki Hill State. Haga juga por Uba Raisan ulalong ru UMD uban nekong jengka Mountain Constituency yaka pamantala tip kum ka Mountain Road Constituency. Kum kadak ka jengyo burom ka jengkan mau burom yaka jalam ka jongu ki sangot ki volunteers ki besyamata haga jengki ki Hill State. Kila penkop buram be udang shen daka balik hi jungu ban airu ia ka mementu namar ka jinglong nang yalam jungu ha ka jeki ban yo ila ka jong ka jela ya bi kwa jungi kum ki baru jel ki be ki nong pu ki jungi na du chwae adu ba yo ni sala ko pura ya ha ka sing tap san tu siam jong jela na saya niru ni ken mau ki sen ya ka ba ki lo we na be ki nong na ba ki lo we na be ki every banang kong ha jong ni ka mau thang kut constituency ya ka ba ka lam ta chaka mau schedule constituency nak yang jungi kum kisan ki bagian ni pensa ji mau pi da ki ya sebar